Ki artylli ki shnong ha Mawlai ba kynthup ïa ka shnong Matsiar bad Umjaiur ha ka step Sisechan ki la ïoh ban sakhi ïa ka jingplie paidbah ïa ka surok ban pynïasoh ïa kine ki shnong kiba la ap khmih lynti mynta la kumba 40 snem eiei. Ïa kane ka surok la plie paidbah da u MDC barim ka thaiñ Bah Teibor Pathaw ryngkat ka jingdon lang ki ophisar ka tnat PWD ryngkat ki rangbah shnong ka Matsiar bad kumjuh u rangbah shnong ka Umjaiur nalor ki riew rangbah jong ka shnong, ki seng longkmie bad kumjuh ki seng samla. Haba kren ha ka jingïalang hadien ba la dep plie paidbah ïa ka surok, u Bah Teibor u la pynkynmaw ba ka la mih ka jingkynthoh kaba jur ha ka por ba ki buh ïa u mawnongrim da kaba ki kynthoh ba u dei tang u mawnongrim ban pynbieit election. U Bah Teibor u la ong ba mynta pat ki nongshong shnong ki la ïohi ïa ka jingshisha ba na utei u mawnongrim ki la ïoh ban pynurlong shisha ïa ka surok kaba paka ka ban pynmyntoi haduh katta katta ïa kine ki artylli ki shnong. Ha kajuh ka por u la ai ka jingïaroh ruh ïa ki trai jaka kiba la ai kylluid mynsiem bad kumjuh ïa ki nongshong shnong kiba la shaniah ha u kum u nongïalam ha kato ka por ba sdang ïa ka kam. Na ka liang ki nongïalam shnong ki la pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa u Bah Teibor uba la lah ban pynurlong ïa katei ka surok kaba ki la phohsniew mynta la kumba 40 snem eiei. Ïa u mawnongrim ban shna ïa kane ka surok la wan buh da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong ha u Nohprah 2022 ryngkat ka jingdon lang u MDC ha kato ka por Bah Teibor Pathaw nalor ki nongïalam shnong. Nga dap da ka jingkmen haba nga wan ha kane ka sngi kaba mynta, na ka bynta ban ïoh ban plie noh ïa kane ka surok kaba ma ngi kum ki paidbah nongshong shnong jong kine ki artylli ki shnong kiba ngi la angnud ba slem bha na ka bynta ban ïoh ban pyndonkam ïa kane ka lynti. Nga kynmaw ha ka por ba paidbah u la pynkhubor ïa nga ban long kum MDC ha u snem 2019. Ngi la ïoh ban ïakynduh barabor bad ki nongïalam shnong kiba don ha kane ka Mawlai constituency ban sngap ïa ki jingeh kaba ki tyngkhuh ha kaba ïadei bad ka roi ka par, ki shnong ki thaw kiba don ha kane ka Mawlai constituency ki jong ngi. Ki don katto katne tylli ki lynti shnong kiba ka la dei ka jingangnud kaba khraw bha na pdeng ki nongshong shnong jong kine ki shnong. Kaba ha khmat ruh ka dei ka jingangnud jong ka shnong Mawlai Umjaiur bad ka shnong Mawlai Matsiar ïa kane ka lynti kaba ki paidbah da ki phew phew snem ki hap ban ïaid ba ki ktieh bad ka jingbym shngaiñ. Bad ym tang kata, ka lynti kaba khor ruh khor ram bad kaba kim poi pyrkhat hi ruh ba kane ka surok kaba phi ïohi mynta mynstep kan long kumne kumba ka long, ba ngi ïoh ban ïaid suk mynsiem ha kane ka por mynta kaba ngi kham sngewsynei kyrpang ruh ïa ki khynnah ruh ba wan skul sha kane ka thaiñ Matsiar ban ïaid lynti na kane ka lynti. Te na ka liang jong ki nongïalam shnong nga kynmaw ka por baroh artylli ki dorbar shnong, i Bah Markhia ka por bad ki dkhot jong ka executive committee, nangta i Bah Duclos, dang long rangbah shnong ka por, ngi sngew burom ïa i ruh bad i don ha kane ka por bad ngi, nga sngewthuh i don ha kane ka jingshitom, i don ha kane ka ngi, Bah Winnie bad ki nongïalam jong ka shnong Umjaiur ki wan ban ïakynduh ïa nga na ka bynta ban kumno ban ïa pyrkhat ban pynurlong ïa kane ka lynti kaba phi ïohi ha kane ka step mynta. Hadien ba ki wan na ka liang jong ki, ngi la ïoh ban pynbeit, ngi donkam ban phah da ka shithi sha ka sorkar na ka bynta ban pynpaw ba la donkam shisha ban ïoh ïa ka lynti ïaid kjat, lada kumno kumno ruh, lada kam dei ka lynti surok kali. Ngi la ïoh ban leit kum ka delegation hapoh ka jingïalam jong nga kum MDC ryngkat bad kine ki artylli ki shnong ban ïakynduh ïa u Deputy Chief Minister ba long in charge ïa ka PWD bad ban pynsngew ïa ngi ïa ka jingangnud ïa kaba i rangbah shnong Bah Markhia ka por ha ka jingplie mawnongrim ïa ki paidbah ki la ap 40 snem ïa kane ka lynti ban ïoh ban pynwandur kumne kumne mynta ka step. Bad paidbah ngi sngewkmen ba hadien ngi la ïoh ban ïakynduh na ka liang ka government ka la phah ïa ka department ba kan wan ban jurip bad ban peit na ka bynta ban shna ïa ka estimate katno ei kan lut lada pynwan dur ïa ka surok. Ka ba ngi kren na ki heh sorkar ka long ban decongest ïa ka traffic hangne hapoh shnong Mawlai. Ba phi i shnong Mawlai jong ngi ka shnong ba la khim bha ka jingeh lynti. Te lada ngi lah ban plie kumne ki surok na kawei shnong sha kawei shnong kan long ka jingïarap na ka bynta ki nongshong shnong hi jong ki shnong. Ba ym dei tang ngi pynsngew ïa kane ka surok jong ka Mawlai Mawsiar to Umjur, ngi leit ruh ban pynsngew ïa ka surok Red-Medi kaba dei na ka shnong Nongpdeng bad ka Mawlai Mawsiar ka la wan lang ka Nonglo nangta. Bad ngi da sngewkmen bad ngi ai khublei ïa i Bah Prestone Tynsong ba long Deputy Chief Minister ba in charge ïa ka surok, ïa kaba i la sanction ïa kane ka surok baroh artylli, ka surok Red-Medi bad kane ka surok Mawsiar to Umjur. Kine ki surok kiba ki paidbah ki la angnud bha. Bad ha nga kynmaw ki por ba ngi wan jurip ka la mih ka kyntien ruh ba la bun tang ki nongwan jurip. Ym poi shano shano, shuh tang ka wan thaw, ym poi shano shano, hynrei ngi i ba mynta ka sngi nga tharai kito ki para nongshong shnong kiba la don shisha ka jingdukha mynsiem ma ki, namar ba ki la i la bun shisha ha ki snem la leit noh. Nga tharai ki la dap da ka jingkmen ba kane ka step ka la urlong da ka surok. Ka jingwan kane ka surok paidbah kam dei tang ka jingïaid lynti jong ki, hynrei ka wanrah ka jingïajan jong baroh artylli ki shnong ha ka jingwan kane ka surok. Kane ka dei ka communication hapdeng ka shnong Mawsiar bad Umjur ïa ka jingwan jong kane ka surok. Nga kynmaw kane ka lynti ruh kaba ngi shna ka jingkieng ka tiar ruh ba connect ka Salaikyriah. Ka jingthmu ka long ba ngin wanrah ïa ka jingïajan hapdeng ki nongshong shnong ban ïoh ïaleit ïawan da kaba suk kaba saiñ. Ba ngeit skhem kumba la buh i rangbah shnong mynne ki kyndon ba kin long ba pyrkhat ban peit ba kin ym pyndonkam ba kam bakla ïa ka surok, namar ngi sngewthuh ba ka surok ka dei na ka bynta ka tip ka biang jong baroh artylli ki shnong. Mo, la ïapher ruh 10 tyngka lada kiew shu kali na Umjur bad la wan kiew shu shane. Shama kata ruh ka long ka jingïarap kaba khraw ïa ki nongshong shnong ba ka la don ka jinghiar ïa ka dor taxi. Bad ym dei tang kata, ka wanrah ruh ha kaba dei ka jingkoit jingkhiah ban ïoh ïaid kjat naduh Umjur da kaba suk ba saiñ, ym poi shuh shapoh Mawlai Mawsiar. Te ngi la sngewtynnat eh kane ka step ba ngi ïoh ban plie ïa kane ka surok ba ka la long ka jingkyrkhu na ka bynta kine ki artylli ki shnong. Hooid, nga kynmaw ki por da kaba nga pynkynmaw ba la don kiba pynsngew ba ki ong ba ka dei tang ka jingwan pynbieit election. Hynrei phi la i paidbah mynta ba la ngam don shuh ha kane ka kam shakri paidbah, phi la i ba ki kam baroh ki la urlong. Paidbah phi la i tang kawei shuh ban ong. Ha u snem 2019, ka sngi ba phi pynkup bor ïa nga ba ngan long u nongmihkhmat jong phi haduh ka term 25 kaba nga long u nongmihkhmat, kiba bun ki kam kiba ki paidbah ki la angnud, kiba nga don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki nongshong shnong hapoh Mawkyrwat constituency, ka pynlong nga ba ngan trei shitom ban pynurlong ïa kiei kiba ki paidbah ki la angnud. Ym dei tang kane ka surok ïa ki paidbah. Phi la i kine ki sngi na ka liang ka Mawlai Nongpdeng ruh, katu kaba continue nangta na Block A ban connect bad ka Block C, katu ruh ka la urlong. Namar ba ngi la trei shitom ban pynwandur ïa katu. Ym dei tang kata, ha ka jinglong jong nga kum MDC katu ka por, ki ïing dorbar shnong nga la pynurlong da kaba nga trei shitom ban ïakynduh ïa ki department kiba peit ïa kito ki scheme na ka bynta ban pynurlong. Ka phi la i ka shnong Mawkynroh ka la ïoh ïa ka ïing shnong kaba bit kaba biang da ka jingtrei shitom jong nga kum MDC ha katu ka por. Bad mynne kine shuwa ba kan kut ka term, shuwa ba ngan ïakhun ka election ba kan kut ka term kum MDC, nga la ïoh ruh ban ai ïa ka ïing shnong kaba thymmai ïa ka Mawlai Umjur, ïa kaba phin sa i kan sa urlong tang katno kiba ngan plie. Bad kaba nga kham sngewtynnat ka long ba kine ki project kiba ki paidbah ki angnud, kum MDC wat la ngam dei shuh u nongmihkhmat jong phi ruh, nga dap da ka jingkmen ba ha ka jinglong MDC jong nga 6 snem nga la lah ban pynurlong kiba bun ki jingangnud kiba paidbah ki angnud. Kaba kham sngewtynnat ruh ka long ka Jal Jeevan Mission, ka umbam umdih na ka bynta ka shnong Mawïong, ka shnong Nongkwar, ka shnong Umthlong, Longkudei, kaba ki paidbah ki la ap khmih lynti la slem bha. Bad mynta lada phi leit pynpeit shatai shapoh thaiñ Longkudei, phin sa i ka water treatment plant mynta ka la jan dep. Bad nga ïohi kine ki sngi ba ïakynduh utu u contractor ba trei sha ka lain Nongpynthau shiliang ruh, u la pyni ïa kane ka jingpynïaid ïa ki paip naduh napoh ka wah Umshlong mynta ïa ka dam ba ki la ïadeng ban pynwan dur ïa katu ban pynïoh um ïa ki nongshong shnong kiba la khmih lynti bha, khamtam ka shnong Mawïong kaba ki dih na kane ka Umshing, kaba lada phi ïoh tang ka kjat ka phi ruh nud shuh, lah ban khñiang tang shu ïoh ïa ka kjat ka phi katu ka um bad ngi mynta pat da ka jingwan ka um ngi tui phi la long ka jingkyrkhu na ka bynta ki nongshong shnong kiba ïeit jong ngi. Paidbah, ka jingpynkit ka jong phi ha kito ki snem kiba la leit noh, na ka liang jong nga, nga la pyndep hok kat kaba nga lah ka bor kum MDC ba nga trei. Hooid, phim shym ibit ïa nga ba ngan long biang u nongmihkhmat jong phi. Ïa kata ngam don ka jingsuk ei ei. Nga sngewthuh, u paidbah u sngewthuh khmat, tangba kaei kaba phi la pynkit pat ha kito ki snem ba la leit noh, ki jingdonkam jong phi ka shnong, na ka liang jong nga nga la ïoh ban pyndep bun ki project kiba mynta ha kine ki sngi ki por phin sa nang ïohi. Bad ngan shu pynkynmaw ïa phi ba kane ka new bypass kaba na Umsaw kaba mih sha Nonglakhiat ruh ka dei ka bynta kaba nga la trei shitom ha kato ka por ban ïatrei ryngkat ryngkat ki dorbar shnong jong ka shnong Umsaw bad Mawtawar, ïa kaba mynta ka dei phi shen ki sa plie sha kato ka new VIP road, ïa kaba ka jingïaid lynti nangne na shnong Mawlai jong ngi sha Nonglakhiat la phim donkam shuh ban ïaid nangtai napoh Umroi, la lah ban ïaid direct na Mawlai, phin poi beit sha kti ka thaiñ Bhoi. Kine ki dei ki project kiba nga la shim khia na ka liang jong nga. Ba ngeit skhem ki bynta kiba nga la leh ha ka por kaba nga long MDC, nga la ïoh ban pyndep, nga kmen ruh mynta ka step nga ïoh ban plie ïa ka surok khamtam kaba ha kato ka por ba ngi wan peit, mo, ha ka Blei ïa ki officer jong ka PWD kiba la shim khia, mar shu ïoh ka jingthoh ba dei ban pyntylun noh ïa ka kam, na ka liang jong phi ruh phi la trei shitom bad tang ba nga shu kwah ban ong ïa phi paidbah ba haba nga shim ïa kano kano ka jingkitkhlieh ha lade ba ngan pynlong kam, kam kut tang ba nga shu wan ban ïakynduh ïa ki heh, kam kut tang ka shithi kaba nga ai, hynrei nga da leit hi da la jam sha ki department bapher bapher ba peit ïa kane ban pynthikna ba kane ka project kan ïaid lynti. Namar phi la sngewthuh hi ha ka jylla ka jong ngi ba bun ki nongmihkhmat ki donkam surok ha man la ki shnong ki thaw jong ngi. Lada ym don ka jingkitkhlieh na u nongmihkhmat kaba eh bha ba kan poi hapoh planning ba phin ïoh ïa ka approval hapoh finance ba kan pynurlong ïa kane ka kam kaba phi la ïohi mynta ka step. Ki don ki nongmihkhmat kiba shu ai tang ka shithi ki la hun noh. Hynrei nga nga dei u nongmihkhmat ha kato ka por ngam ju hun. Shisien ba ka la wan ka shithi na ka liang ka shnong, na ka liang jong nga nga la forward, ba nga la ïakynduh, ba nga la leit sha ka department, ka dei ka kamram jong nga pat ba ngan bud dien naduh department haduh secretariat bad haduh ban ïakynduh ïa u Chief Minister lane Deputy Chief Minister ban pynthikna ba kan rung kane ka project hapoh scheme ba ka sorkar ka mang. Namar lada phim leh kata kan ym poi. Namar phi la ïohi ki snem ba la leit noh ba bun ki nongmihkhmat ba burom ïa ki. Hooid ki don, ki la wan, ki la wan peit, ki la wan jngoh, hynrei kaba sngewsih ka long ba kata bud dien ka eh. Namar 60 ngut ki don ki MLA ha kane ka jylla ka jong ngi. Ki MDC lei te lada kheiñ ka Jaintia Hills ka bad Khasi Hills, lada phi kheiñ ka long 60 ngut. Lada phi kheiñ baroh ki kwah lut ki jingmyntoi hapoh shnong hapoh thaw ki. Hynrei lada phim don ka mynsiem kaba don ka jingkitkhlieh, kan eh ba phin pynwandur ïa kiei kiei kiba phi thmu na ka bynta ka jingbha ka shnong ka thaw. Hynrei nga nga dei u briew uba nga shim khia, namar nga sngewthuh ba u paidbah u la pynkut ka por. Ka dei ka bynta jong nga ba ngan shim khia ban leh ïa kita ki bynta ba kino kino kiba paidbah ki la pynsngew, kano kano ka shnong ka la pynsngew, na ka liang jong nga nga da leit ban pyndep. Bad hadien ba nga la sngewthuh ba la ïoh sanction, nga sa ïoh ban thiah suk ïa kiei ki bynta kiba nga la lah ban pyndep ha ka por ba nga long ma nga kum nongmihkhmat. Kine ki ar ki shnong. Ïa kane ka surok Mawsiar bad Umjaiur ngi la sdang ban pyntreikam ha ka 18 tarik jong January 2023 bad ban plie pat ïa ka mynta ka sngi ka 29 tarik November 2025, kaba la shim por tang kumba ar snem ei ei. Khublei shibun ïa ka tnat PWD Road Central Division, khlem da jer kyrteng, naduh EE, SDO, Assistant Engineer, Junior Engineer, kiba la trei shitom ban pynbeit pynbiang ïa kane ka surok. Khublei shibun ïa i Bah Joe Marbaniang bad i Bah Moon Lumnong kiba la pyntrei ïa kane ka kam bad ban shim khia ban pyndep. Ka dei ka por jong nga bad jong khamtam eh jong kine ki ar tylli ki shnong, na Mawsiar bad na poh Nonglum, ban peit ban sumar ba kane ka surok kan ym long ka jaka ïashongkai ha ki kali lane ki kyndong surok, khamtam ha ka por mynmiet. Bad ruh ban pynïeng ïa ki kali ba ngi ong kita ki overnight parking, ym nym shah ïano ïano ruh. Ïa ki kam baroh nangne shakhmat ngin sa ïoh ïa ka ban ïa pyndep bad ïa pyrkhat lang na baroh artylli ki shnong, kata ka mut na Mawsiar bad na Umjyur. Kane ka pynkmen ïa ngi ruh na ka shnong Mawlai Umjyur ba ngi ïoh ïa kane ka surok. Nga tharai ka jingkham kmen ka long ïa ngi namar ba dei nong Umjyur ba kham ïaid na kane ka surok. Ki khynnah ki ba leit skul, ki nongïoh ki ba leit, ki ïaid na kane ka surok ba mynta. Naduh ba shna kumne ïoh ka jingsuk la kham biang kane kaba ïaid na shatei. Te ym dei tang kata, haba ki briew ki ïaid nangne, ki leit sha ïew, leit sha hat. Ki poi tang hangtei ha lad, ka dor bad ka ksiew ka leit pher. La leit na shatai ka dor ka long 30 tyngka, hynrei la ïaid nangne 20 tyngka. Te ki la ïa kmen paidbah ba ki ïoh ïa kane ka surok ba ka long ka shna. Artat te ai khublei ïa ki officers na ka PWD department, khublei ïa ka kyrteng ba ki don ki bym poi ba hangne, ki SDO. Mynta kine pat ai khublei ïa ki ruh ba la lah ban pyntrei ïa kane ka kam. Bad nga ai khublei ruh ïa kine ki contractor ba don hangne ba la trei shitom. La trei shitom shisha ban pynlong kam ïa kane ka surok. Te ka jingkhublei ka leit sha ki ruh. Bnai January 2023. Bad ha kane ka sngi mynta ngi ïoh ban plie ïa kane ka surok. Te kumba la ong da i rangbah shnong Ramot ba ngin hap ban ïa peit, ban ïa husiar namar ka jaka kaba long kyndong, kin don hi ki nongwan ban shong shatu, ban ïa shongkai, ban ïa dih, ban ïa bam, ngin hap ban ïa trei lang baroh artylli ki shnong. Na u minister, PWD minister, Bah Prestone Tynsong, ba la wan plie ïa kane ka surok ha u snem 2022. Ba la lah ban ïoh ïa kane ka surok. Hangne. Khublei shibun eh, Bah Tibor, jingtrei shitom ka jong phi ban ïoh ïa kane ka surok. Kyrmen U Blei nang don, kan don kat phi. Te nang ïoh ïa ka poi pkhia. Bad lehse ïa mynta shipor hoi, ki khlem long shuh nang jnat, hynrei kyrmen ba kawei pat ka por kin sa ïoh ïa ki kum nongïalam ba kit ïa ka khia ka shon jong ka shnong Mawlai.